ki la kem, tang ba ïa ka dur pat balei ki tap. Na ka liang jong ngi ki bahaïing ngim hun ïa katu ka rukom tap dur. Namar balei ngim tip ka safety te lah ban phong da mano mano u briew ha ka met. Te kaba donkam mynta ngi donkam ïa ka dur jong utu u briew ban paw shai ba u dei shisha ma u. Ngi ki bahaïing ngim hun ïa kata kein. Ngi kwah ïa kata. Lym kumta te ngim hun da lei lei ruh em. Namar ba balei? Ngi donkam atat ka jingpynsaja kaba jur haduh katta katta. Balei u leit leh kam haduh kane kane kine ki khyllung bapli ma. Kim tip ïa ka dang ka wai, kim tip ïa kaei kaei ruh. Kata te ngi na ka liang jong ngi ki kur ki jait jong kine ki khynnah ruh ngi kwah ban ïoh ka jingsaja kaba jur ïa une u briew. Namar ngim lah klet kum kane ka jingjia. Te ïa une u briew mynta dei ban thad madan beit ban pyni ïa ka dur jong u ba ki briew kin tip ba u dei u nongpynïap briew. Ka rukom ban kem kitu ki pulit mynnin ruh kam da i dei ba long kumba kem ïa uta u nongpynïap briew ma. U da kdup, u da thaiñ, lei un hap thaiñ kumtu. Ban leh ïu, ban ïa bthah ne ban leh ïu, ïa thaiñ kumtu. Kam i don te kan katu ka jinglong ïu jong ki. Ba kem ïa u nongpynïap briew. Phi ruh phi ïohi hi ïa kata mo baroh. Dei ban pynpaw beit ïa ka dur jong une u briew namar ngi kwah ba ki briew ka pyrthei baroh kawei kan tip ba une u briew. Kan tip ba utu u dei u nongpynïap briew. Kat ïa u khun u nud ban shim, kat ïa ka khun u nud ban shim ïa ka jingim jong ki baroh arngut ngi ngim hun. Katno baje u leit ïa kine ki khun baroh arngut, bad katno baje u wan poi ha ïing. Donkam ban leit pa, ban leit kylli na ki kmie. Phi ruh phi donkam ban leit ruh ha ïing jong ka kmie ban kylli ha kano ka. Ym dei ban tip tang ma ngi, dei ban tip baroh kawei ka pyrthei, dei ban tip baroh kine kiba shong shnong baroh khoit, dei ban leit ha ka ïing. Namar ka rukom ban kem jong ki pulit mynnin ka long jar jar, ka long kumba ka don kaei kaei ki pynrieh kaei. Ka dei ne em? Baroh shi sngi ngi la wad ïa utu u briew ngim lap, balei da miet ngi lap. Balei da miet? Phra duna u 8 baje, phra duna ngi lap ïa utu u briew. Ka mut ym dei ba la rieh lypa. Panja. Thngan panja. Te, ha? Ka la long kaei kaei kaba sngew lyngngoh. Tang ba kawei kaba ngi kwah te, ka dei ba ka aiñ, ka dei ban treikam hok. Ka dei ban pynsaja hok ïa une u briew uba leh kane ka kam. Ngim hun lada ka aiñ kan ym trei ei. Ym dei ba ong ban leh sting, ka dei ban shim khia hi ka aiñ ïa kane ka kam, kane ka kam ïap kam im kane. Te ngi kwah tang ïa kata hi ba ka aiñ ka dei ban pynsaja ïa une u briew. We want justice for these two children, two kids. Arngut ki mynsiem, ki mynsiem jong kine ki khyllung wat da phi phi ïohi tharai phin ym lah ba ban ym pynjong. Ngi lei kiba ïeng ba la im man la ka sngi hangto. Katto nga peit, katto u leh ïa kine ki khyllung haduh katto. Lada ki pulit ki shim khia mynta ha katu ka miet ba leit ai FIR la miet, la 11 baje ei shaneng. Nga tharai kan long jia kat kane ka jingjia ba sngewsih. Namar balei mynta ha katu la leit, te da miet ki ong ki pulit ba ngim lah ban pynleh mynta mo ba ym lah shuh ban trace ïa uta u number. Te i kmie jong itu khyllung ruh i la ong kein sngewbha seh seh ïarap lem, namar ine i khyllung i dang buiñ itu i ba ar. Sngewsynei lem ka dei ka por ba in sa kwah beit mo ïa ka kmie. Dei tu ki pulit ki ong ban wan lashai 10 baje ha police station wanrah bad ka dur. Te lada ki leh mynta ka miet nga tharai kan long lada i la long kane kumne ruh i la lap ha tu ka miet hi. Tang ba ngi dang lap mynstep 7 baje 7 shiteng ïa kine ki khyllung. Ka kam jong ki ka pat trei kan. Ta ruh ki dang phah wan sha office station haduh ïa te. Haduh 10 baje. Te 10 baje u la, u nongshun, u nongbuh shun te u la dep. Mynta 24 kynta, pynphah ap 24 kynta, u briew shiteng kynta ka kam la dep. Shi minit. Shi minit la dep ban shim ïa ka jingim ïa u briew.